Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Liengsuin Ïapom jongkri Israel kila penlong Ïaka Ïalehthma Ïaka teran. Ha ka step jong ka sni tho ding. Da ka bathom bor Ïaka wei ka Jaka bu ki Tiar Ïalehthma ka badan Hapoh Khyndew. Ka balashna Hapoh ka Jaka jong nong yalam bahakli du jongkri Iran. Katnat sipai sun jongkri Israel kalaong bakumba sanpau Tylli ki Liengsuin jet. Kila yashim benta ha kani ka jinkhenra. Balayalam da ka jingtip batikna na katnat wat banya jong ka Israel bat layatray lang bat ka Mossad. Katay ka Jaka kadey ka bala Buhrieh ya ki Tiar Ïalehthma kabadan Hapoh Khyndew kabalashna na kabenta u Ayatollah Ali Khamenei. Kisipai Israel kila batay ya katay ka Jaka jingtay na kabenta u Khamenei. Ban pinya ya ka jingele hakapor badon ka jingakan at Henry omsham lapanon kam satya da u Khamenei. Namarba uladep sha pendu no ha ka jingsha thombor ki ba khammenchwa ha kapor jong ka operation Roaring Lion. Hadin ka jingyap jong u yakte ka Jaka la beteng ban pendon kam da ki wei pat ki he sarkar jong ka sarkar Iran. Ka Israel kala ong bakani ka Jaka Buhrieh ki Ïalehthma kabaran Hapoh Khyndew kala sapriang keleng ki surok barok kawai hapadeng jong ka teran bat kabakan thop ye ki Jaka rung ki babun bat ki kamra na kabenta ka jingelang jong ki he officer jong ka sarkar Iran. Kani ka jing sha thombor kala long hadin ka jinglum jingtip ka babnya bat ka jingwat banya ka ba jrong daki tenat wat banya sipai jong kari Israel. Ka Jaka jong kinong gelam hi kala long kum ka Jaka pedeng bat ka ba kong santam jong ka sarkar Iran. Ki sipai Israel kila ong ba ka jing penjot ya ka Jaka kala nang pensniu shu ya ka bor senchar bat ka senchar jong ka sarkar. Kumban chupen kan mau u Ayatollah Ali Khamenei ulabat ya ka bor senchar kum unong yalam bahakli du jong kari Iran lapalat live house nem. Ulayak no ha ka jing Ïalehthma lang jong ka United States bat kari Israel. Ula don prapun rius nem ka karta. Kila pathay khubor jong ka sarkar Iran kila penbana ya ka jing yap jong u ha ka step jong ka sni ublay. Hadin ka jing thombor ka bajur ka bala penlong da kari Israel bat kari Amerika. U Khamenei ula shimti ya ka jing senchar ya ka Islamic Republic House nem shia khandai spa prap khandai hadin ka jing yap jong u Ayatollah Rahola Khomeini unong yalam ubala penkhlem ya usha bat penskem ya ka jing senchar da kiling do niam Muslim shit. U Khamenei ulalong u riu dan burom ubala yalam ya ka jing ki house nem shia khandai spa nyop khandai. U Khamenei ha ka jing ye pher uri ubri ubakham re bat ubakham duna ka jing long diam ka bapaw nam.